Kinong tray jong karkhana permit dobilat ke badan nakashatri jong moblo Chera Cement Employees Union MCC EU kabayo ya kajing itu hina kinong penyat kete ka karkhana kabahap apo kajingmi jong ka sarkar jela hadu menta henne kasingi ka pratrik ukala lingkot araja arapsau kilala men pelong ya general meeting haplau jong ka office trekam jong ki kabadan hamomlo Hagani ke jingelang kabla wan ban yeshim benta di kinong tray ketika karkhana kabaka sarkar kadon ni ke jingtmu ban khangno ya ka karkhana kalai kran kerpang halor kilai tili kimat kiba ketika union kala dawa nadu kipor kipa menchua habakran kilat pathai kubor hadien balawai ke jingelang ha ketika singi u president uba shanlang dingdo bat u general secretary uba penskem dingdo kilaong kani ke jingelang la pelong hadien ke jingla ban pelong ya ke executive committee ya ka arpuai trik no pra arjara pulai Bat kilaong kumbaka long menta kidang shania ya karai ka sarkar hakabaya dei bat kimat jingdawa jongki klempat de perkhat ban kiu yingle yang saw lani ban le chike yang kashari lingbaka an kabangila ya ther sani bha kani kapor kat bagi paran trai kalong ba kumnu nginyat kumnu hangnu lando kumnu kini ki ba ngila ya ther bha nomor kumba phiru play hi bagi social media kilam mi buon ki ba desi kum ki parang trai hadum tangi dang haban sengap ndai ban sengap long gidang ya hi kum ka union nomor taradu kas kan di kasingi hi kum ka union gidan buon kilat kilenti ki ba teng ngin pen urlong ya ki kam ki ba ka union ka thumun pulong gidang kadang don be tang ka lenti ka balong legal kampat don kan ka balong illegal bangidang temu bangin ngidang rai bangin ya be ka lenti ka balong legal lang ba demokrasi kan tingmut ba ya kini ki ngin ya be kini lenti ka padon kan ka rai bangin rai kulumar pas kawiru kalong ba ya kitu kilai teli kimat kijungi ki bangin laju aiteng syaka sarkar ngidang bat sa adum ta kimpat long ki ba ki bang ya pen nipat tu ya pen hi pat kitu kilai teli kimat jing tawa jungi ngidang kwa hi baka speedy and normal running of the plant with operation ya kaniru ngidang kwa hi hadu umta ba kalong ba kan normal salary ru kidang ka soka kadang dei ba ka soka mun isme kadai ban penbiang yangi tak hadu kina sim ya kata kandu karai ka ba long term yangi ba basa ko long ka VRS ko lan chi ka ba ki paranok trai ki ba la kwa syong kini ki sendam ki ba la stang bakan thut ko komyat ki kwa ti kaniru ni bu lai teli kimat pa di kaniru nyipat ya pen bat ki ba don ki jing tawa kini ki ba ngi sim ya kira ya kan dikasini kum kan ka city ka bangila fa biang sa government hi mangba ka management ka long ba ki agenda ski don hangni ki wasau tuli ki bangila bu angni ka dilang bahi ka bangila saintul long ba ka executive committee ba ka ni regional budi hi ka long ba ngila ya summit long ba ka singkineshore syaka ki bor ba lo ka talong ba ka management ba government ka long bala da ka don ka no ka scheme ka badi kinong tri ka mo ha ka bangin sa IAP long ba ka ni ka junto ka long ya ka ni ru ka mo ngi priang long ba la da ka di bandong settlement po ka floor teka ba aru ka long ka scheme bala da ki pentri kami ka ni ru kinong tri ru ka mo ki di ban don ka mo ka jing mentoy di bandong ka jing mentoy ka mo ka plus point la ka long kinong tri ki barim ni kinong tri ki ba thamai ru kumju na ta ber ki don ka scheme ru ka bala da se na ka leng ka government na ni ka management ru ki nong tri le se ta ka por le se la da ki bala op maganaru ki bala ai ka singkin shor maganaru le se la da ki kim yo hadu ka kum ka target ka ba mana wei pa wen fai udon ru le se ya ka ni na ka leng ki jungi ru ngelabu ka proposal bangi ngila ban kansen no bat ka basauru ka longi ka scheme la da ka don ka scheme ka wan ru ka de manong one time payment la ro siwa bu nong tri ken penkot yu na ka service ten re hang ni ru ka pain ka bangi bu ru hang ni ka long ba kini ki nong tri ki ba badang thamai ru ngila appeal sa government lang ka management ru long ba kini ki junto ai ki long ba ya kini ki nong tri ki ba thamai ru la kumno ka sarkar la ni ka yarap la ni ka management ka yarap la kumno ban chef no iki sa kini ki departmental jong ka government ni iba dei ba kini ban continue ka service kat balada kan ni ka plan kadang sa kum ni mata spor ti kata ka dei ka bang no pi kum kino yalam hi ki ba sim ka jing tri na ta ka pir ka piang jong ki nong tri ki ba menen ne men ka ne la sai la si sini ru kum chu ti ni ngim don dak moi pat ngan ong na mar ba
ngi dai ka mamlu chera sion mamlu chera semen please nian lari ko kana isingi daga management bat komju ngi la register yang ibat ka trade union kata ka dai ka Indian National Cement Workers Federation dia kan ni ki benta bro khoi ki kam su jongi ki issue ki jongi ki bedai la ki long ha ka revision la ka long kam kan ni bro khoi ka dai ki pintre kam lang ba ka settlement order ka ba ki mi lang ba ka central government kata lang ba labor commissioner jong ka dai bat komju bat ka CMA Cement Manufacturer Association of India tikini ki di kam nambar ba kan ni kam management kan ni ka company jongi ka ha pa po ka CMA tiada nak kata ngi syukur pat kan ngi fi ya ki wei pat ki mo ki la se ki nong trai du komju ang ni du ngi la sim ya ka jingket kli wei bengale kan ba man sani ba kan ka por le ngi fi ki bon ki le lang thari ki mi ko mi na por kam tam ke bedi ba kan ki issue jong gam sel ma ki issue jong gam sel kam de issue tang kan ka por bengi kit kam ngi ne por ka de na du ki por ki snam ki le no ngi le i ba kan ka mat no gam sel ka de remba kan itu fi te bat na kalian ka jungi ka mga pensay biang sa sisian kan ka point ka balong ru bala kumnu kamat labes biang sa sisian namar balay ngi long kum ginong kit kam na ni kinong ngi long kum ka tayar ka shantem ka batalon na kawai ka pentas ko ipar haba ka shantem ka don kam ban bujri ka don kam ban bujri don kam ban le ka overling don kam gini kita ka mot kijing trai kam tede ka takadaw ng sotu bangi kum ki nong trai ki barang ka poru ka bamta ni api sa giwi pat la kilong ginu ki doru ki bayu bakinam da kan tho ay ngi ginong trai ki baran ki bakit ni kam ta na maringi ngalong under pressure mata kam bakalong le na sabtu da marah bangi ngi kan ya kan ko issue ka badai jong kinong trai ngi ha ban ya chualang bakas settlement ngi ha ban kran suwa ngi ha ban dia rai suwa kam nam la bangan ong bangi syukran ngelap la ngi syukran kot be ya surok bat man tang ngirang dap kran apo ka meeting ru wei udang ka hok bangin siam ya ka jing ke kli bangin wan banya discuss banya kan nama ka ditang lang ba ka just long yo ginu ki bor ngila ban job nama ka thong ka jungi kan ko jing e la kalong individual ni la kalong hanu ko dor ka bangi kan du jing e kan pi kan don bay nama ngi ha ban ka challenge pare kata ka de ka challenge ngi ha ban communicate ngi ha ban kan ngi ha ban ko siat kumbala sandu ringi mangin ka kam nama kini bro khoi kidi ki mo kidi ba buriu lat penang ya tangi suduai ba ublai tai kana na poru ubi ingi bun irap le mangani ki pori ki bangi dan ko mo por menekan te ka bangi apil si ki saudong ki saukon kalonghan ka pori ka mat ka jura ka bi dei ka factory kani ka jingkir kli kam plesu tanangi ki nok trai ngiling ni pingi de tangki aset ko molong pi ngide tangki aset ngide ki property ka ba ublai lebu ingi ki bentahang ni nginap ni ksa suela dia tang manio e ka bam Benginyo ngilai ke ngina bangidon ka po kilong yin ke jingkit kri ngi ban sim han kum kan ka por kada dei nanta na kalian komiti rang ba na marngi sumit egan ke siti ka fa jung me ka ka rai ba ka meeting ka bangila sim beleng ba keluar bangila ay la ka jong ka concern lang ba ka singkan sure kalong ba yakini ba khing labu ni terms and condition kini kita terms and condition ke bangila bu ang nilang ba kan siti ru kalong sumit tendai kata ka jing pensai na kalian menteri rang ba angin padio ke jong tho tingi kimi inti brada ka don kan ni ru le se ngin ngilai banyak kan dia kan di kaban taruh ngin sim noi ka rai kor ru ngin ha pan ra hi si kinong tri ka i ka jong subiat ka jing subiang jong ka ngin api ka kol halo ka bentala da ka dik issue bu khat na ka benta ka bede bikinong tri ngilong ki bala kloi banyak kan bar ka ju ka por ka rai kot pada kalong ka mengalahkan biang final malaysia ka rai kot kam de jongi kinong ket kam ki ba luar jong ka union kinong lam de ka kami na kinong ka uwei pa uwei do banan ka jing kali Satu benda sepang tu ka German so atau pipinang na pum ka union. Iya ka di ru ko mo fi ngilai i na kalian ka soka kala pensai ka tun dai ka du ngi mentaru na kalian kinong prehi ko mo fi ngidang ko mangila pen pau hang ni bagi pen kalong mangila bu bangi don kam me ka plan bagalang yai bagan le operation te dai kata kada hun dai katu ka di pensai na ka sorka bagam le kam la su le kan kata du ka jongi hingi pa dio ka jotho kam pan na bangi mi tiba ya kaplan hi kan de ka jeta ilang jong keyboard da ki wipat mo keyboard ke bana sabar ko molong mo pi na marang ding ngi don ki trajaka ki time lo kang ni kani ka don hapo ka hima momlo ba ka hima sora tingi kum kinong teng fi ki thak party mo no fi kinong teng kan no po nong teng laban pep ula ban ri san ula ban le hinde ka jing ki ka ban ko ngi fi ka de se keyboard ki ba lo